Ninh con hạt hi bài ngà lại ngà nghe bài ia ngà ba phi nom lê kai đôi ngà bêu kai trong khi thì có puri lên watchen kalaya ngai sa wai pi dan khabar kaspa kaha jar ngam don ban ai jing i bashi shahapi ngalai lai yuthrep ngahun hitang bati ban shong ban sa silem ter kisgi đứng đu non sarang nalo jonga hidang yaya chirang kaspa yapi kawan banten thaba jing i yanya hikloi ban shen kelam kaspa kaha jar ngam don ban ai jing i bashi shahapi ngalai lai yuthrep ngahun hitang bati ban shong ban sa silem ter kisgi đứng đu non sarang nalo jonga hidang yaya chirang kaspa yapi kawan banten thaba jing i yanya hikloi ban shen kelam kaspa kaha jar ngam don ban ai jing i bashi shahapi ngalai lai yuthrep ngahun hitang bati ban shong ban sa silem ter kisgi Ninh con hạt hi bài ngà lại ngà nghe bài ia ngà ba phi nom lê kai đôi ngà bêu kai trong khi thì có puri lên watchen kalaya ngai sa wai pi dan khabar kaspa kaha jar ngam don ban ai jing i bashi shahapi ngalai lai yuthrep ngahun hitang bati ban shong ban sa silem ter kisgi